Kaseng Maumlu Chera Cement Limited Employees Union kalarai ban kentui ka sarkar ba kan perkhat no ban kentiu shu yakani ka karkhana ka bamenta yakani ka rai la shim ha ka jingelang ka ba shisen shisnem ka bla long ha sora ha ka sngin kong u president ka MCC LEU u ba shanlang dingdo ulong ba ki kwa ban kentiu ka dan yakani ka karkhana bamenta lada don kilan ubading do ulong bagi artli ki wei pat ki jingda wa ki seng ki dei ka jingkiu ka jingsiu testa ya ka tulop jukinong tre baka jingpentre kami ka scheme VRS haka ba ulong ru bagi ap ya ka jingkhot sngobha na kaliang ka sarkar ban ya mirjing mut halor kani kaman daka bakado bagi nong tre jong kani ka karkhana kimla ban le ai shu Henry Lat na ka ban sugar pat ulong baka sarkar jala ki nong penyat jong kani ka karkhana ka hima sora baka hima momlu ki hab dia shimlang ya ka rai bakhat do ban khang khrdap no pura ya kani ka karkhana general body you ya tay rengkar hi klem kan kan kam ta de kata kada ngi la donang ni alpu prasem ngi la ya tay hala ka jong ka benta ngi la yu i gini jing e de ban kan ni isu bengi sukan lap la ru kan kalong ka bamong bengin kan de kata kada kan ka por ka step ka bengi las dang ni ka meeting ngi la yo ni saindor ngi la yo ni slok ba kenang ba kan nu ka bami ka subject ka bedi ka pat la ni ka benta ka jong ki no frei kanum perkala la ni penting ba yong i kibri upai na bar de kata kada ngi shu sih kan ka por sa sistem yang ni ka soka ka bamta la kunum no kan yarap to ban perkhat ni ka factory ban penyak sistem la kini nu kilat kanti kenapa kan yo ban ai biang ban generate biang ya ka kam ka jam ki long dia kata ka de ka benta